history jongka football ha India. Parlok hakne ka video ngin yape ya ka jing yo rong World Cup ka India. Ka India kala yo pan rong ya ka FIFA World Cup ha usnam khat khandai spa san pheu. Claim daya khun ya ka World Cup qualifier. Namar ka jing weng no jong baro ki tim ki balabu ban ya le kai persya ya ka India ban yo rong ha ka World Cup. Henry ka kan hun sensar ka bapet ya ka football ha India ka All India Football Federation kala khang persya ban le jasimenta sya ka World Cup. Namar ba ka AIFF lane All India Football Federation kamla ban sngutu ya ka jingdon kam jong ka te ka jingle kai World Cup ha kata ka por. Ka daw balapen I da ka AIFF kalong ba ka don ka jinglut jingsep ka babun pha ha ka le ka wan. Watla ka FIFA kala menjur ban kit ya ka benta ka bakrau jong ka jinglut jingsep ha ka le ka wan. Sa ka wei pat ka daw ba ka ai ka AIFF kalong ka jingbom don por ban le kai ban kilan met ki jing ha ka bajit ya ki ken hun bat kirang le kai football ki bat bit pha. Bat ka AIFF ka kham khen kor ya ka Olympic ban ya ka FIFA World Cup ha kata ka por. Ki rang la kai football jong ka India ha kata ka por kim don wartang ka juti ban phong ban ya le kai football. Warla ka FIFA kalabu da ka kendon ban khang ban ya le kai tang da ka kejat sudah. Namar ba ha ka jing le kai Olympic jong ka snam khat khandai spa sapu pra. Ka India kala ya le kai tang da ka kejat sudah. Na ka daw bom don juti. Henry ka jing ong ba ka ken hun jong ka India kala kentaj ban lech ya le kai ha ka World Cup. Namar ba kim sya ban ya le kai klempong juti kamblong pura ka ba shisha. Ka India kala yo ban rong ha ka World Cup tang ha usnam khat khandai spa san pheu. Henry ka India kala kentaj ban lech ya sibenta ha ka World Cup. Na ka daw jong ka jing bom sim khya ka sorkar ya ka football ha India. Ka India kampar la ban yo rong ha ka World Cup hadu kini kisni ki ba menta. Warla ka dai kari ka babun brutam ha ka perthei barok ka wei. Tentang ni phai se ka wei pat ka benta ha kisnam khat khandai spa san pheu khat khandai spa rebuar. Kabaki khot ka golden era of Indian football. Ka ken hun ya le kai football jong ka India kala sedang ya kisnam khat khandai spa san pheu. Da ka jing job ya ka Asian game jong ka snam khat khandai spa san pheu. Kabaki la penlong hapo ri India. Ha kanai ka Asian game khat khandai spa san pheu. Ka India kala la ban penlim ya ka Indonesia bat ka Afghanistan da laila not goal. Bat kala yo ban rung sya ka final. Bat kala penlim no ya ka Iran da sila not goal ha ka final. Ha usnam khat khandai spa san pheu ka India kala peteng ya ka jingwan dur jong ka football da ka ba job ya ka Colombo quadrangular kop ka bala penlong ha Sri Lanka. Ya ka ne la khot kum ka golden tan jong ka Indian football.